Pdiang sngewbha ïa phi sha ka Flow the Miles channel. Lada phi sngewtynnat ïa ka video, sngewbha ban like, share and subscribe. Khublei shibun. U Doctor Syngkon haba ai ïa ka jingkren ha ka jingïalang jong ka party ha ka shnong Jowai ha Ïewmysiang ha khmat ka DC bad JHADC ha ka 4 tarik une u bnai, u la ong ba ka party ka ïeng ym dei tang na ka bynta ka jingthew ba kordor jong U Blei, hynrei ka party ka ïeng ruh na ka bynta kiwei de ki jingpynlong U Blei. Kata ka dei ka jingthrang ba kongsan jong ka party. Of the People Party ka ïeng ym tang ïa ngi ki, mo, ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei, hynrei ka ïeng ruh na ka bynta kiwei pat ki jingpynlong ki jong U Blei. Kata ka dei ka jingthrang bad ka jingangnud jong ngi ïa ka ban pynim, pynbha bad pynkylla dur, ban sngewthuh shuh shuh ki paralok ha kaba ïadei bad kata ka jingangnud ka jong ngi, ka jingïohi jngai ka jong ngi. Ka ai ka nuksa hangne hapoh Jaintia Hills, ka wah Lukha. Lada phi kynmaw ha u snem 2017, kaei kaba jia ïa ka wah Lukha? Ka kylla rong ka wah Lukha. Bad ha kata ka jingkylla rong jong ka, ka la pynlyngngoh ïa ki nongshong shnong, ka la pynlyngngoh ïa kiba bun kiba ïohi ïa kata ka wah. Bad la khot ïa kita ki, ma nangtei napoh Meghalaya Pollution Control Board ïa ka ban peit balei ba ka long kumne. Bad ynda la shim ïa kata ka um nangta ka wah, bad ynda la test ïa kata ka um jong ka wah Lukha, kaba sngewsih ka long ba ki ong ba ka um jong ka wah Lukha ka la ïap. Ka um jong ka wah Lukha ka la ïap. Katno jingsngewsangsat ban pyrkhat mano ba ka daw ba jong kita. Dei kita keiñ ki bym don ka jingpyrkhat ïa ka lawei jong ki khun ki kti, jong ka lawei jong kata ka um bad kita kiba im hapoh jong kata ka um. Ki don hok ma ki ruh ban im, ki paralok. Te kumno bad kaei ba ngi dei ban leh? Kum ka party ngi thrang keiñ ïa ka ban leh ei ei ïa kaba kum kata, ban pynim, pynbha bad ban pynkylla dur, ban long ka jingkyrkhu, ban long ka jingshai na ka bynta jong nga bad jong phi. Kawei pat ki paralok, hadien ba ngi ïoh ïa kata ka jylla kaba pura, ïa ka jylla ba pura, ha ka 20 tarik bnai ba nyngkong 1972, hooid ngi sngew ban ai ka burom, ban sngew ïa kita ki nongïalam ha kata ka por kiba la ïakhih ban ju ïoh ïa kata ka jylla kaba pura. Hynrei kawei kaba sngewsih pat ka long ba kim shym don ïa kata ka jingïohi jngai ha kaba ïadei kum bad u pud u sam. Namar lada ki don ka jingïohi jngai, nga ju ong kin jin da la buh ïa u pud u sam, ban tip u pud u sam jong kane ka jylla ka jong ngi, hangno ka mihngi, ka sepngi, ka shatei bad ka shathie. Kumba ngi ïathied ïa die jaka, ngim ju ïathied ïa die jaka khlem da tip ïa la u jong u pud u sam. Ha ka jylla ka jong ngi, hadien mynta la 52 tylli ki snem, ngim pat don kata u pud u sam ba thikna. Dei namar kata ka daw ka jingbym ïohi jngai jong kita ki nongïalam da kaba burom ha ki por kiba mynshuwa. Ki mat ki jingeh ki paralok ki jong ngi kiba don ha ki khappud, kat shaba ngi leit i sangsot ban peit. Nga ngeit hangne ki don kiba wan na ki thaiñ khappud. Phi sngewthuh katno ka jingeh, katno ka jingbym shym shngaiñ ïa ka jingim, ïa ka trei ka ktah. Bun kiba la duh noh ïa ki lum ki lyngkha ki bri ki jong ki tang namar bym don uta u pud u sam. Kata hadien 52 tylli ki snem. Te kum ka Voice of the People Party ngi ïeng keiñ ïa ka ban leh ei. Ngim kwah ban ïalam matlah ïa u paidbah. Dei namar kata ka daw ngi mih ïa ka ban sdang ïa kane ka party. Bad ka party kaba ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba la buh ha ki nongïalam ka jong ngi. Ai Bah Ardent, u briew ba don ka jingïohi jngai ïa ka ban buh ïa kita ki kyntien ban pynim pat, pynbha pat bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla ka jong ngi, ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi, ïa ki ïing ki sem ka jong ngi bad ïa u briew shimet shimet bad haduh ka mariang. Ban pynim, pynbha, pynkylla dur, kata ka dei ka jingïohi jngai ka jong ngi. Te kumno ban poi sha kata ka thong? Ki paralok ba ïeit, kaei kaba ngi kum ka party ngi don ka long ngi sngewthuh ïa kane kawei ka jingshisha. Bad kata ka long ba ha ka liang jong man u briew man ka briew, ngim lah ban lait na kata ka kyntien kaba ki ong ka politics. Ym lah ban lait. Ka politics lane kata ka synshar khadar ka long shi bynta jong ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ha ïing don politics. Ha shnong ha thaw don politics. Ha ki balang ka don ka politics. Ha ka synshar khadar jong ka jylla bad ki ri jong ka pyrthei baroh kawei ka politics ka don. Ngim lah ban lait na kaba kum kata. Namar ka dei kaba la buh beit buh ryntih da U Blei. Naduh ba la sdang ïa ka pyrthei, U Blei u la buh ha u briew ïa kaban synshar halor ki kam ki kti jong u baroh. Hynrei kaei kaba jia, ka politics, ki briew ki ong kumno, ki ong ka dei kaba jakhlia. Nga ju sngew lyngngoh haba ki ong kumta. Ka politics ka dei ka kam. Nga kum nonghikai nga sngewsarong ba ka kam nonghikai ka long ka kam kaba don burom. Bad ha nga kano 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 ka kam, la ka long ka kam jong kine ki paralok kiba ñiah kali, ka kam jong kito kiba ïadie ha ïew, ka kam jong u nongsar, ma uba sar ba pynkhuid ïa ka surok syngkien, ki pulit, ki doktor, ki nurse, kano kano ka jait kam, ka long ka kam kaba don burom. Haba u briew ne ka briew kiba shim ïa kano kano ka kam, ki trei ïa ka kam da ka mynsiem ban shakri, ki trei ïa kano kano ka kam da ka mynsiem ban leh hok bad ban trei hok. Dei hangta keiñ ba ngi sngewthuh ïa kane kawei ka jingshisha ba ka politics ruh kam dei ka kam kaba jakhlia. Hynrei haba la pyndonkam bakla ïa kata ka politics, lane haba la pyntlun ïa kata ka synshar khadar da ka lynti ka bym dei ka lynti bymhok, ki briew ki sa ong keiñ, o, ka politics ka dei kaba jakhlia. Hynrei ka Voice of the People Party ka sngewthuh shai kdar ba ka politics ka dei ka kam kaba kyntang, ka dei ka kam kaba la saiñdur da U Blei, ka dei ka kam kaban long ka saiñdur ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada bakla nangta, ngi mad keiñ ïa ka jingeh kumba ngi mad mynta hadien 52 tylli ki snem, ha ka jaka ba ka jylla ka nang kiew na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan, ngi nang hiar arsut. Ka daw ka long ba kata ka politics kaba la ïaid, kaba la ïalam ïa ngi lyngba kine ki 52 tylli ki snem, ka long ka politics ym da ka nongrim Blei. Kaei kata ka nongrim Blei? Ngan sa ïeh hi Bah Ardent ïa kaban kren ïa kata ka bynta. Hynrei nga shu kwah ban ong ïa phi ki paralok ba ïeit, ha kane hapoh ka sor Jowai lane ha ka Jaintia Hills hi baroh kawei, sngewsih ba ngin tip, ba phi donkam ban tip. Mutdur phi hadien 52 tylli ki snem, ka Jaintia Hills District jan baroh ki block ki dei kiba ha ka liang jong ka pule puthi kiba duna ïa ka state average. Hadien 52 tylli ki snem, ka Jaintia Hills District ka long kawei na ki district kaba dang duna tam ha ka liang jong ka pule puthi. Nga kren ïa kata balei? Namar ha ka por ba don admission hapoh NEHU, ki khynnah kiba wan na Jaintia Hills ki wan bad i sangsot, ki wan ki rah ïa kata ka certificate educationally backward area. Educationally backward area. Jan man kawei pa kawei ka block ka dei ka block kaba duna ha ka liang jong ka pule puthi. Bad sngewsangsot, kane ka dong ka thaiñ kaba la sei ïa ki khlur kiba pawnam. Nga kynmaw ha ka por ba nga rung hapoh NEHU, kynmaw Professor Barrister Pakem na kane ka dong ka thaiñ, uba long u Vice Chancellor jong ka NEHU. Ngi la sei ki khlur na kane ka dong ka thaiñ. Hynrei balei pat ngi hiar katne katne ha kane ka dong ka thaiñ? Ha ka liang jong kata ka jingduk ruh, ngi shu tam ma ngi ka Jaintia Hills ïa ka West Khasi Hills District. Kine ki long kiei kiei kiba sngewsih ban pyrkhat ba hadien 52 tylli ki snem ba ngin ïohi ïa kane ka jinglong jingman, ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingbymshngaiñ kat shaba phai. Balei? Ka daw hi ka long haba ka synshar khadar kam dei da ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha, kaba lait na ka bamsap, kaba lait na ka jingñiew shiliang khmat. Kata kaba ka Voice of the People Party ka ïeng ban kren. Ngi ïeng hangne kum ki nongmihkhmat, ym ki nongmihkhmat kiba mih shakhmat ban ïoh ïa kata ka bor ne ka ban ïoh ïa kata ka, mo ba ki ban ïoh ïa kata ban synshar Hynrei ngi mih shakhmat. Hooid, ngi thrang bad ngi angnud ban ïoh ïa uto u lakam ban synshar tang ba da ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha. Ngi thrang bad ngi angnud ba kata ka jingmih jong ngi shakhmat kum ki nongïalam ka dei beit halor ka nongrim ïa ka ban shakri. Bad nga sngew sarong ha kane ka por haba nga pyrkhat ïa une u President rangbah jong ngi Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ym dei ba kren pynsarong ïa i, hynrei nga kren ïa ka jingshisha. Ha ki 10 snem ba i bat kum u MLA jong ka Nongkrem, kaei kiba i la leh? Ïa ka MLA scheme kaba dei kam hok ka jong u paidbah, shi laya ruh kam shym duna. I la shakri hok kum uta u shakri uba ka sorkar ka la ai ka tulop ïa i kum uta u MLA. Hynrei kaei kaba i leh kum u shakri, i la shakri hok ïa kita ki kynrad kiba la jied ïa i nangtei napoh Nongkrem constituency. I la shakri hok ïa kita ki kynrad jong i. Bad haba u shakri u trei hok, mano ba myntoi? Myntoi kita ki kynrad. Kata ka dei ka jingshisha ha ki jait kam bapher bapher. Lada u shakri u trei hok, myntoi u kynrad. Hynrei lada u shakri u leh thok, u shakri ruh un ïap, kynrad ruh un ïap. Ba dei hangta kein ïap long, ïap lang baroh. Ki paralok ba ïeit, nga da sngew sarong ba une u rangbah naduh ki snem 2010 u ju kren ïa kane kawei, kata ka long ka synshar khadar kaba khuid, kata ka clean politics. Namar kum u rangbah uba don ka jingïeit, u rangbah uba don ka jingkitkhlieh, uba sngewthuh ïa ka kamram kum u shakri jong u paidbah, u kren ïa ka clean politics. Nga ju ong, lada kita kiwei pat ki para shakri naduh kita ki por 2010, ha ka por ba i Bah Ardent i kren, shuwa ban kren u Kejriwal ha kane ka jylla jong ngi, U Blei u la sei ïa une u rangbah ban kren ïa ka jingdonkam ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid kaba suba khlem neh shiliang khmat. Hynrei une u rangbah marwei u ïeng. Bad nga sngew ban ai khublei Bah Ardent namar ka mynsiem shynrang, namar kata ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh, ba haduh ka snem 2020, shuwa ba im pat ïakynduh ïa ngi, shuwa ba ngim pat sdang ïa kane ka Voice of the People Party, i dang ïeng skhem, i dang ïai kren, ïai kren, ïai kren ïa kane kajuh shi kajuh, ïa ka jingdonkam ban wanrah ïa ka synshar khadar.